khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. MLP results! We demand MLP results! We demand MLP results! We demand MLP results! No MLP results! No! No MLP results! No MLP results! No rest! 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 Ngi la heh karta! Ka result! Ngi la heh karta! Ka result! Ngi la heh karta! Ka result! No MLP result! No rest! No MLP result! No rest! Da ki phew ngut ki samla shynrang ba kynthei kiba la ap khmih lynti la lai snem kynthih ba ka tnat pulit kan pynbna paidbah noh ïa ka result thungkam hapoh ka Meghalaya Police. Ha ka sngi Balang ka 20 tarik u Naitung 2022, ki la mih paidbah ban dawa ïa ka tnat pulit jong ka jylla ba kan pynbna noh mardor ïa ka result written test kaba ki la dep thoh. Kine ki samla kiba la rah lang bad ki placard ki la pynpaw ba kim don satia kano kano ka jingpyrshah ïa ka sorkar, hynrei ka jingdawa jong ki ka long ban ïoh ïa la ka jong ka hok haba ki la ap khmih lynti. Ngi pynlong biang kane ka rally em. Ka dei ba ngi sngewthuh ba kane ka, kata ka first rally jong ngi, kata ka appealing jong ngi, ka first rally kam poi shai shai te. Te ngi mon se ngi hap pynbeit biang kane ka second rally. Te haba ngi pynbeit biang second rally ka long ba kajuh ka ki objectives ki ngi wanrah hangne mo ka long beit ba ngin dawa beit ïa kata ka MLP result ba kan mih noh kloi. Te kumto kumba ngi la dep ïa pyni mynta kato ka first rally lei ngi la dep ïa hangne hi kane hi ka jaka ba ngi ïa shong. Te ha kata ka rally ka long ka rally kaba jai jai namar ngi wan ka da ka peace rally. Te ba ngi wan shong hangne nga i kumba ym don jingpatiaw na ei na ei mo. Te ha ka janmiet jong kata ka sngi ngi thmu ïa ka ban leit shatei sha secretariat mo. Ngi thmu ban leit shatei sha secretariat te na ka liang ki bor pahara ki la pynjai jai noh ïa ngi. Te hooid ngi la kohnguh sngewthuh ïa ki ba ngin ym leit sha secretariat te. Hynrei i kumba kata ka jingwan rally ka jong ngi ka ban kong ka khlem seisoh ei. Ka khlem don kano kano jingpatiaw ka jing ei. Phi i ba mynta kine ki sngi ki sngi ba la dep ka na ka liang jong i Chief Minister ba don burom jong ngi, u Conrad Sangma mo. Te i pynbna ïa kata ka, ïa kito ki, kum ïa kata ba ong ba yn pynbha ïa ki tnat pulit, ïa ki police department hapoh ka jylla. Da kaba yn ai kali, da kaba yn ai kita ki bike ki hapoh jong ka department. Te hynrei nga nang pyrkhat ba ïa kata ka rally ba wan ma ngi i la kren ei shaphang kata te hynrei ha ka jingïohi jong nga ka mut ba u khlem don kano kano ka jingpatiaw na ka liang jong i. Te kata kaba shu te kawei ruh nga hap wan shi wan ngi hap ban pynlong shi pynlong namar kata ka result kaba nga la kren ha kato ka sngi ba la dep kaba ngi la dep kren to ha ka rally kaba da shu dep ba ka ktah ïa ka age ka ktah ïa ka nadong shadong bad ïa kata ka procedure te ka la slem ba. Te mynta ka sngi mo, te nga ngi don biang kane ka rally kaba ar ka jong ngi. Te na ka liang ka jong nga te nga kwah ban kyrpad ïa ka sorkar ba don burom jong ngi ba kin sngewbha ban pynmih noh kloi ka result ka jong ngi. Ha mynta uta ïew hi da ka jingkyrpad ba don ba surit eh jong nga te namar ba mynta em bun ma ngi khun samla la ar lai saw snem hi ka la jan dap kane ka recruitment ka jong ngi ba dang sah te long. Na ka liang ka jingïoh sngewthuh jong nga bad ka jingtip ka jong nga te long mo ki ong kane ka roster system, hynrei kane ka roster system te kam don jingmut re ha ka result jong ngi mo ban pynmih ka result kam bat re, hynrei ka jingthungkam kan ha ka jingshisha kan. Hynrei kata ruh mo ngam da tip bha, hynrei nga kwah ban ong ba da long kaba lah te ngi kyrpad jur ka sorkar ba ki dei ban pynmih noh ïa ka result jong ngi. Ha u mynta u shatei ïew ne kumta hi namar ba peit ma ngi khun samla baroh ngi la ïa over age lut. Baroh ngi la ap khmih lynti kane ka kam namar ba bun na ngi ki khun samla em ngim lah shuh ban apply da kiwei kiwei kam ruh namar ba ka shan jong ngi ka dei tang kane hi ba ngi da ap khmih lynti kawei ruh naduh u snem 2019 te. Bad kawei ruh kwah ban paw hangne ba ngim kynthoh ïa ka sorkar ne ki ei ki ei tang ba ngi shu dawa ïa ka hok jong ngi. Namar ba ka sorkar ruh lada ngim pynsngew ne ngim pynkyndit em kim patiaw ei ruh em ïa ngi. Ha man la ka por ka ju long kumne. Te long nga pat nga dap ka jingsngewsih mo ba ngi peit ïa kane ka jingleh jong kane ka sorkar ba don burom jong ngi. Halor kawei ruh nga i katno mo ngi dap tang ka jingduna suda peit man ki jingdonkam jong ngi khun samla. Te long nga kyrpad mo ka sorkar ba don burom jong ngi ba kin ïohsngew lem ïa kine ki jingkyrpad ki jong ngi ruh. Namar ngi ruh i khun samla mo ngi donkam ïa kata ka kam ka jam khnang ba ngi ruh ngin pyrkhat ïa kata ka jingim ïa lade kumno ba ngin ïoh ban kamai ban kajih lyngba ka ïoh kam ïoh jam. Hynrei mynta ngi shu long kumne em, shu don tang ka jingeh jingjynjar. Kat shu ba nga phai te long lada ka sorkar kan ithuh ne kan sngewsynei lang bynta jong ngi khun samla ba ngin sngewsynei lang namar ba peit ngi khun samla la bun ha ki ngop ha kiei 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 baroh khoit ki la ngop ha kan kam sniew kam ei kam ei namar ba ka sorkar jong ngi mynta kam ithuh shuh te ban pynbiang noh ka kam ka jam ne kaei kaei ne. Ta ka daw khun samla jong ngi la bun ha ki jingeh jingjynjar ki la mad ha man la ka por khun samla. Kim don jingsuk wat khyndiat ruh ki jynjar ki lynga. Bad kawei ruh ka sorkar jong ngi nga kyrpad bad jur u Lahkmen Rymbui bad Conrad Sangma ba don burom jong ngi. Hynrei ngam kynthoh ïa kiei kiei baroh, nga kyrpad ïa da ka jingsngewrit namar ba kane ka result jong ngi te sngewbha nga kyrpad eh ba ki pynmih noh tang ka result hi mynta u taïew ne mynta hi kat ka jingsngewlah jong ki tang ba nga kyrpad ba kin leh noh kloi namar ba ka por kam dei shuh ki kaba dang khyndiat por ka la ïaid da ki saw san snem. Te long kane ki kyntien kiba nga kwah ban pynsngew ïa ka sorkar ba don burom jong ngi. Te sngewbha ban ïa sngap lem ïa kine ki jingkyrpad barit jong ngi. Wat la dang ngi don tang katne ïa pait ngut ruh long ha jingkwah ka jong nga te long ka sorkar kam peit ïa kiei kiei ruh. Lada ngi long kumno kumno ruh long kwah ban pynmih noh ka result jong ngi ban pyndep noh kane ka recruitment jong ngi khnang ba khun samla ruh kin ïoh kata ka jingtrei shitom jong ki mo namar ki la trei shitom naduh miet bad step, ha ka wan na jngai na jylliew na nongkyndong na ei ki la wan ban pynkhreh ïa kata ka mareh naduh ka exam ei ki la khreh kot bha ki la ïoh bha te long ngi kyrpad ïa ka sorkar ruh ba kan sngewthuh lem ïa ki jingeh ki jong ngi ki khun samla. Te na ka liang ka jong ngi hangne te nga kwah ban pynpaw ïa kata hi kawei ka mat mo namar ba ngi pat ngi la ïa khreh bha ani katno ngi la ïa jynjar tang ban khreh kot ruh ngi la khreh bha bad miet bad step sa ka mareh step sa ka leit bylla leit sngi sa ka leit klas sa ka leit skul artat long ngi dap ka jingeh kan mo na ïing na sem ruh bapli ngi dei ki baduk. Te kata kan ngi kwah ban kyrpad ïa ka sorkar jong ngi ba kin ïohsngew noh bad kin kyndit noh ïa kine ki jingkyrpad barit ki jong ngi khun samla u bri u hynñiew trep. MLP result! We demand! MLP result! We demand! MLP result! MLP result! No rest! MLP result! No rest! MLP result! No rest!